Message ki bangayo Bun Ki calls moyo na GARO Hills. Ba ki ai khuble but ki onkla dei Singapore ba hin stang no sashni. Ki community ga long ba kum ngem dei bandu na ya ka sal. Ten rei ni snu bok no ya ka nong po. Ba hangi ni sotho. Phi ba ki jaka ki ba ni don kam ba ni khon ba ki ba ki jai ban riu. Ki ba ki jai ban riu. Ki pe ya ka BPP ya ka Voice of the People Party nei. Kum kata ka party ka ba di ka regional party kabalong mo kaba lesi kaba ki sngo bangi persya ki te kadon ka jingle persya jongki bamdei na ka jai bari ko jing te kan hiru ni so tho kum no ban sa pe ban sa le ban sa pen be te andrei la rakam dei na kata larki sngo thu ya ka jimut ka jungi lar kimliap haki propaganda jingi ki wiki political party ki ba penting ki te ngino mar tin bagin job ikiru tendri ka por kan batai ka por kan ya ba wat makiru kin sa sotho ba ka jingong jingi bagi ka regional party ka bangin malaban compromise ba ka hok ka jing tanrai ka jing reclaim da pendu pa dia ka constitutional rights ka jing ki ka hok ka jing ki mo ka kum ka constitution ka por kan sa wan bati kin sotho ba ka ka baki ki sotho ya ka Voice of the People Party ka longa ba bakra te na makatang idon ka jingkermen ba ka ML election ngin khamle ba shu but tu ngin la ban job khambon then kini ki lightly ki constituency ki bangi job kini hi ki bangi la community bangin job then ring la community sa na paring kini ki atli bangin job ho ni so tho kadon constituency jerang constituency ki bala khle plat bat baka mo ka jaka ka bayar ki we ki jabri ki bon ni so tho ba ka fight ang to kanong tai te wat la ka taru ngi wan balai ka pol kam dei baduna kai Hamala ki constituency hi lara ka BPP kaman ba mot kanwan balai te kani ka pen hi ba ka jing phai kaman hi jung bo blon balang la phai man ta sha ka Voice of the People Party but na ka week election sa week election ki pai ba kenang sotho te ki tu ki bam pat yo ban karshan man kani ha ka MP election ki la karshan man ta ha ka MDC election but ki tu ki ban num karshan man tar kanwan hi ka por ba ken sa sotho bang la bakla but ken sa ai la ye ha ka arpo pra ki message ki bangayo Bun Ki calls moyo na GARO Hills ba ki ai khuble but ki onkla dei Singapore ba hin stang no sashni cha GARO Hills ki kwa but ki pe ya ka Voice of the People Party as a party which is against corruption ka party ka balong yang persya ka corruption ba ki sotho ba ka corruption kala kata hadu kata ta ya ka GARO Hills te ngam aratin ba ka party kala ban sotet sha GARO Hills but kum ba kalong ki pai ba ki jonga GARO Hills ki phai kandon ka jinga khun kandon ka propaganda namar kini ki party hi kade be ka political propaganda ka baki ki let show pai ba mo ki issue ki babon kade be ke ban mislead you pai ba but create confusion you pai ba te ka por ka dang don ni kom ka party bangin nang yo ban penchai ki ni paro